ktien ngan ong ïa phi, ha u snem 2028 ka NPP kan form sorkar marwei. Marwei kan form sorkar ka party NPP. Te pyrkhat sa paidbah haba kum mynta. Ki wan kine ki party kiba thymmai ki ong, are wat jied ïa ka party kaba bamsap. Wat jied ïa kane ka party kaba thok, kaba ym peit ïa ki paidbah. Lada ngi dei shisha kiba kumta, U Blei um kyrkhu ïa ngi kumba ngi long mynta. Dei ne ym dei? Ha kato ka por ngi ïatreilang bad kiwei kiwei ki paralok na kiwei ki party. Ngi ïa bam ja lang ha kajuh ka pliang. Ngi dang ong ïa ki bapli, shim paralok ïa phi kane ka doh khnang ba phin sngaid bha. Shim paralok ïa phi kine ki jhur kiba jyrngam khnang ba phin ïoh vitamin. Hynrei kut ka 5 snem, kine ki juh ki paralok ki ong ïa ngi, em, ngi khlem bam ei ei na katei ka pliang, ki bam tang ka NPP. Phah siew bill tang ïa ngi marwei tang ka NPP. Hynrei u paidbah u sakhi. U peit ïa ka jingtrei shitom ïa ki kam jong ka NPP. Wat hapdeng ki jingbeiñ ki jingkynnoh, ngi jop 26 seat. 26 seat bad mynta hadien ka jingjoin lang jong ki arngut ki MLA jong ka PDF. I Bah Gavin iba don hangne, i District President jong ka East Khasi Hills jong ka party ka jong ngi. Bad i Bah Banteidor, mynta ngi don 28 ngut ki MLA jong ka NPP.